ha ka jing im jong uwei pa uwei ubreu ha ka perthei udon hala ka bha ka benta ka ba ublei nong bu nong thau ulabu ula benta bantre bat ban pendep yala ka kamram kumta ka dei ka kamram ka jong ubreu ne ka breu ban pendep hok yala ka kamram ka bala ban shet ha u ban pendep la ka long ha ka no ka rukom namar ka jingla ban pendep yala ka kamram ka bala ban shet ha u ne ka breu kawan ra ayu so ubatiang jong ka jing job le se walangila hab ha ki babon ki jing e ki jing tenju teng teng pat ha ka imlang sa lang iklet no ban ai burom ya ki babon ki bala tresitom bat ki bala pendep ya ka kamram khamtam kum ya ki sipai ki bala du thia du dem tang na ka benta ban ai ki jing ya da ya kari Henry Donbok pat ba donru ki bas no thu shai bat ki ba perto ya ki ba kum kita ki ba phai khmat ru ban ai burom sha kitu ki bala ai ka jing shakri na ka benta kari kata menta ka sngi ka shitarik uyayong ar hajar pusau ka seng all marngar ex servicemen and serving association ha ka jing yalam uba niren pamba u president bat uba arun majong usketri harangkat ki dukhot ka seng lembat ki bahing hasem u havildar bachung damlong na ka 7 Assam regiment kilayo ban pun ku burom ya u havildar bachung damlong nadu na phalau trikam jong u na happy valley bas ran u shadu shing sa jong u shamarngal ha ka ne ka sngi song tha jong u kum kada ka jing pun ku burom kila pen spong ya u harangkat ka jing ai sngobha bat temru kisur bathiang da ka ksing kadha jong ki duli ki tempa kum ban sipan kan mau u havildar bachung damlong u dei u bala ai ka jing shakri ar pho asnem kan thi ha ka kam sipai jong ka 7 Assam regiment bat menta ka si ka dei ka sing shong tha jong u na ka kam Halo, full dira. Sekarang apa yang anda lalui? Kane kapor ngadap da kajing kiman ke bakhau amar iwe ni kidokhot jungi ibade I ba bajung damlong ibala song thai na ka kam army menta kade ka singi ka ba sa jing ken mau na ka menta jungi bat ngidap da kajing kiman ke bakhau na kaliang ka seng ka jungi all marngar ex servicemen and serving association te kane ka seng gila wan shaw ye da ka ba don burom bat ngangej ba kajingwan kajungi kanlong kanuksa ya kiweru namar ngi kum ki ex servicemen bat ki serving association ngidap da ka jingkemen bat kade kamram jungi na ka benta banle na ka benta iwe I dekhot I jungi ibala song thai na ka kam kabala penyat lane la tre da ki arphus nem tam la sakri na ka benta kari bat na ka benta ka jai bendriu te ngidap da ka jingkemen ka ba krau bat ka jing sungu ya ublei trai kan rat te ha ka ju ka poru nga ai ka jing kublei ya ini I perlok la bande ide I dekhot ka jungi ba ila sakri hok ya ka kamram jungi kum iwe ne ki nong ya da jong kari bat ila poisuk poisan ha kane ya klep mat hapo kane ka jing ka sem nadu na ka sa I jungi na Shillong te nga ai ka jing tibok riang ye I bat indon lang rengkat bat ki kun ki ti
bat ngakermen ba kikam kijam jong iru nyai be ira iti namar ba kata kasong hakacing penyai start jong ble try kenrat te ai ba indon barabor hakamet ka bakoi ka bakya bat gikun gikti hakane ka ying ka seng ka jong i ya kane ka seng mila seng nadu snem ar hazar kan riu sitri u Januari kane ka seng kade ka bala seng da ka jingya menjurlang jong ki ex serviceman jong i bat ki serving ki badang tre bat ha kane ka seng pade ngila collaborate la ne ngila phe lang bat ki subun ba ki department kum ka Assam Rifle Assam Regiment Navy Air Force paramilitary force kini ki BSF CRPF CISF bat kumta ter kini ngilong kawe ka objektif la ne ka jing mu jong kane ka seng ka jungi ka long ba kum ni ki bala tre spai te nila sang keleng ka karihi bat ngi pendep ya ka duty te kalong kaba kungsan kalong ba ngi ki ex serviceman ki bala song thai bat ki badang tre kalong ba ladangi hooi ka government ka aisbun ba ki jing mentoy ki ba ong ki facility handre ngi pat ngim ju penlek jungbut re hakata bat ngibun kam hakaba ai duty lane hakaba pha ki kam ki ba he ba ha ni able sata andre ki jung na jungi kalong ba ya ki facility lane ki jung mentoy ka ba ngiyo na ka sarkar ngi de ban long penslur yaki ka kamram jungi kalong ban penslur yaki ban yaktu yaki ba ya ki kamram ki de ban pendep lane ya ki facility ka ba ngi de ban yo ngi de ban penon kam yaka bat penon kam hok yaka te kamram jungi kalong ban aware yaki lane ban ai jingmut yaki lane ban pensha yaki halo kita ki baro hamtam ki badang tre bat ki bala song thai hamtam yaki kon bat yaki lok ka kerteng jong kane ka chung dam long bat ngala bazoin ka kam sipai na du ka ar hajar ar khadwai tarik ubnai march te menta kala long kum ka yo ya ar hajar menta ar stem menta ngala dat ar stem te nga cha jingsa de long sa slem te ha jammu be long posting be to ha jammu hi te nga sa khatsan stem ha jammu langta ha Delhi langta ha Lucknow langta ha Sikkim te ka iga kerdan ka ba piyo hadu ba pindai song thai mata kumu sipai kaketan ba nga sothai mata te long hawaldar be ngade pa jong baisung damlong te de kunjunga te mentai latre kumai le tu mene kataslem mentai lawan poi da kamet ke bakoi ke bakya da ka jing sumar suker jong beli tre kendran nong bu nong thau te ngisnguk men namar ilawan pai da kamet ke bakoi ke bakya beli undra ri sumari te nakaliang jungi te ngisnguk men pan mi ai kubleru yakini ki para grup ki bala penai yakini ka program man yaki yapir kumju bangis ngokumen ya kaba pilawan penpoi hadu haying jungi